Kani gade ka Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Katamasan yang taser, kabajupan long shisin manla ka sausnem, kalakring omtang yaki paitba nong shong shnong, nagane ka jala mekalaya, nrei wat yaki brieg ban ashabar ka jalaru, ban lekkem yaw ni uknyang, bala jutip kerteng kumun yang taser, ubajumi tang shisin ha ka sausnem. Kabakampala kalongru bagani kaya hap lang bat usnem bajulong ka football World Cup. Kani katamasa kala sedang ha ka sengi palai khatway tarik mentau benai, bat kala peteng haduk ka sengi thok dieng jong ka khat ar tarik mentau benai. Kinong penya jong kani katamasa habaya kran bat ka Batisi TV kilaya thu ba yau ni uknyang on kham nyar ban shem hakiway pat ki benta jong kiri ka perthai nrei lait no tang hari boy. Kilaya thoru baki brieg ban nabar ke jela kida penlut por ban wan sakmiat hari boy ban yo ya shementa lang ha gani katamasa. Hau ni usnem ka jingi jong kini giknyang kala khamduna haba yanu jor bat kisnem baladem bat kadau kalong na ka jing penjat pathar ki pat ba ya ki klau ki betap bat ka jing wiang ding ya ki klau kabala penlong ya kini giknyang ban duna bha mentau usnem. Kinong penyai katamasa kila kran sngo khiaru lada ki pat ba kidang yai biteng ban penjat bat wiang ding ya ki klau ki betap klempep uni uknyang ubajumi shisin ha ka sausnem ula ban du jan no. It's a very unique marka kani jungmi jongni khunyang kalong shisen sausnem and ha po ka ri jongi kadai tang kani kathan ri bhoi bangi yo kumuni khunyang bangi yo bangi ni I ka cycle jongu nodu ka cycle jongu nodu baret hadu he ti ngidong kam nakalyang jongi bangin sim kani initiative ba kumungin promote padai because menta pi kidon kibreu kibreu baru ke baban menta man jongo e kani ti nakaliang jong government nakaliang jong aru kum local MLA nang ni aku ban promote ke tourism kumno ban attract mo habang attract ke tourist at the same time ngidong ka man strike pada ka balance bakam di mendon any damage sa ka environment market banga kran ki riurong ba nang ni bar ki badi in charge ka ya kan ka festival ki ong ba kat nang ya snam ka area jong kini khinyang kinang duna ting ngidong kam ban identify the reason behind this. Natrai the main reason will be the environmental aspect, the damage to the environment. Then nakaliang jonga ngidong kambang yin sim kata initiative nadu mendangasni a collective responsibility of every individual involved. Nadi kasnong nadi konsamla nadi from any line department bagadi baga tourism lu ngide ban don kata ka jing sutho bangin ya trailang bangi dong kam promote ya kani nang ni sakmat. Because this is unique kani kadika identity jongi nikikwa mentep hapo ribhoi gibreu na bar no wan hadin jonong oh nu kimau rang yang taser. Mar pim ju shawi ka state jong hani ari markum ni kidon shkiwegi ri kum hapo Thailand nambakla Africa ka don hi kum la cremator research person yong hapo America ki don hi ka mi shisen khat news nam uni jongi shani udu ba mi shisen south nam te nakaliang jonga di dong kam bangin ya trailang bangin dong kam ban preserve kani ban promote tourism nakaliang dong riboy tourism ka bangidon ka forum ka jung riboy tourism and environmental development forum ka bangila de form no do warjar khatar panila long sibut ki program tingi so don bok kadu kata-kata ba uni usnem momenta ka de usnem World Cup sa bangin iyo ban enjoy ya ka World Cup football te ngiyo ban pelong ya ka ne ka program jong uni unyang terser nomor uni unyang terser uya ha bat man nomor umi season sausnem swa ka World Cup te nakaliang juga chong saiden bat ki klub ki lawan ya kendu nomor kistem kita ki World Cup ki baladep ki laju organize nakaliang ka jongki dari dukan ibarat ane ki yo ban ilai don lang bat ki reuni usem momenta ki wan ban kendo ki ong ba ni ngimla ban pelong la da pidon kanu kono kalenti tingi ong ai hin pelong ni nomor ngi kwa ban promote ya kani ka jaka bo umi uni unyang taser nomor kani ka yusir ka de jaka ka bo umi ba uni unyang te kumbala batai de ki resource person men ne bo uni umi sin sausnem te ngimde ban pensneu ya kamariang te ka awareness ka bangiwan hang ni ban pelong ru ya kane ka festival hang ni kolong bangin ai ka awareness ka jung seki pai ba khamtam ya kane kan snong saidan kane ka snong hang ni po yusir bakim de ban penjot ya kamariang kide ban penbhai kamariang khanang ba kum kini ki jait program ngin yo ban yu i yu nu khnyang man la ka sin sausnem man la ka World Cup te kalong ka benta ka ba kum ki pai ba po ribhoi namar ka perthai menta kala tip yu nu sikada ubami hang ya po ribhoi ka jungi tekan long keburom ya ke distrik Ibu Rokowe. Tina kalian kejungi ngilong badon bok ni pelong ya kan program mentau snem hang ni bat swa ke World Cup ni yo bani enjoy ya kenduk ni te
katai nakaliang kajungi jong Riboy Tourism Forum ni pelong gini ki program namar beliau ngi don hakani ka forum balong ban promote ya ka tourism apo Riboy amdai tang ya uni unyang taser pi ki turis ki bawan ki wan napo Asam ki le sapo iskasil ki le sete sha sikite ki border sete daw Bangla border sete sport dauki te kat kani ka jaka ngabangi pe ngi iba ka Riboy ru kamde ka jaka ka ba ka bamkom kade ka jaka ka ba itnat bagi don kalung kawa ka ba itnat bat sibun ki don ki jaka hang ne po Riboy jongiru tengi nakaliang ka jongi ngila sedang ban promote ban le ikendu ya ki officer ki ba pe ya ka tenat jo ka tourism entah ngila yo ru ya ka support na kini ki lokal MLA ki jongi mentah kini bat mai ngangej ba sibun ki jaka ki bangin sa promote ha kini ki senam ki mentah mar ki don ki jaka ki ba pimdon kamsu ba phin lej pe ya ka sunrise sapo Darjeeling tang nang ni na po Riboy udon ulum ubang ki khot kini ki nong mikir ki perlok mikir ki jongki ki khot uta u englong pipik te ki don ki khasi ki baju tip u kum ta u mau that ka ba re uni ulum udi ubah he ba ubah pila banyu i the beauty ka komi jong ka sunrise men step ha ka por sau siteng men step tang ba kita ki lam balong ki benai September November December hadu benai Feb te ki don sibun ki bangi promote ru nang ka banta kum no ban kentiu ya ki turis ki bawan jungok kai Hadin begini ke kenyang kalami mo man ke sausnam tengalai persang hiru banwat mo yo don ke ka jingi tu khana pateng la pateng tengalai syong hi ber kiru teman don ki belalik no ki thu nang tu khendian tengong te ban yo sngo ka ta ka jingi tu khana pateng tenga shu tho no khendian kum ka dak bat sa kan mau kan te kam dai ka bajrong wat kata ka jitu khana pateng ru ngamnut balong bagalong ka basisha handai ka banga shu yo sngo baki thu te kai ka banga tho hai ta ikot ibalang kedop sapang ka ni ka khana pateng sapang ka ni ka yang terser kalong ba sisin na don go ka breu bat ka ni ka breu kalong ka baduk sibun ka don gi khon bat ulok ka joka hagoi ka snong long bagani ka breu ka long ka snubok haga ji snubok ka joka bagi khon ki joka ki la khlat no wat ulok joka ru khlat no te ka sa satang maruai bapli te ka ima ka jinglong duk ka jinglong rangli ka joka te karu kat badang yai ki si lomba kamat i ka jing bat ka ya kedu no i ka jingpang ka jing im ka joka bat kata ka jingpang kata ka por ki ong ka jingpang penhiar ka joka bat apa kayo i ka jingpang penhiar si sengiru kam jam ar sengiru kam jam long bagi lok sok snong ha kata ka jaka kata ka snong long ban nadu ka por ki la perkhat bayo ka jingpang kan ya bet we kan sapriang ha ki nok sok snong ka jongi ini le kum noi ka ni ka breu long bagi lai penbej baro si snong hadin ka jingi penbej ki baro si snong ki lai bej bagi ni lai bu no sha khlau salau ba lausan te hadin bagi la snai ka krong ka jingra ka jongi long bagi la lai bu no i ka sha khlau ki la persnai we ing trap ibret hangta ki bu tang i bat ina di ki wan phai no se snong bat klasa marwe pedeng lawba lawsan ka sudui tan ka lomba hadin saustem ki ken mau biang kita kinong snong ban lej pe ye ka breu la ka long kumno lomba hadin bagi la lej ban pe ye ka seta lawba lawsan bagi la lej bu mensua anda ki la rung hai ta ing trap ila pra kata kamet juga kam non syu kilap setang ki kenyang sudah ki bemi nanta tenamar kumbang ngakalet bani thu bane ka kerteng juga de breu ka de taser tenadu bami kata kita ki kenyang na kata ka met juga ka breu de kam not syu ki sakhot no eka kenyang taser tang itahi jitu kana iblen kot kat banga tip malum malakat ko jitu kana kiru teman kumbang tip bau nu kenyang ude kenyang bopla uba khamsiam wat ka state ka jongi ban lap nu kenyang mut kai ka bagi lap ka long tang ki di ki than ki jongi kai ka bagi start science ki batai mane bat kawai kalong bangi hap ban pau sya ka percai yau ni ujak kenyang ba khampala bagi buru kedep bat ha bangi rakhe ka ni kalong kamut ba mangin sim ka bu bangin yo ka no rei kawai kalong bangin pau sya ka percai bau ni kenyang de ban du jai kalong ka ba ba tang sis long kan subuh mentala da ki rap serti ngi la pan ong ngiong ki buru wat rap serti syu sin rap serti mut la pomnut ban de bese te ola da ngi rap hang ni da ka kam rap pin ai mut ngide bandon bakin nomrap sune bangin aino de ki wipat ki jam kata kata goy bar kai ga bangi phai khapat kalam bala ga government
khantam mo na kalang ka agriculture department horticulture na ka soy bat ki gue ki benta jo ka department na ki la lem ban ai ki kai ki bre ko jongi mo ba kim dei ban penjulor su ki cloud tap ban rap serti ban rap not lagi ki jajing rap kenang ba kanom julor ki cloud tap kani rap sibun kai ka ba ngasutu ka lompa lada ki cloud ki tap ki jot kani ka kenyang ru kan du bat barok ki jumentoi jongi ubri rum de tang ka kenyang kindu lot kata ka de goi balada ki breu kim sutu bangin yai penjot di kamariang kai ka banjai kalau wei jong ki nok sok ki jong kam cem tumu tang ki kenyang kana ha barok ki buta ka jing im ku breu ka khubor ka bangadon ban ai ka long ba mde ban penjot ya ki cloud ki tap penne pensa ya ki cloud tap lada pikwa mde ba ong tang ka kenyang ladam don suki cloud tap wat ka umbam umdi rukin senja kal air ka ba khoi inom yo ma tiki don bun ki eki ba ngidon kap ngim ong bam wat pendon kam su iki cloud tap pendon kap tang ba pendon kam kat kum ka jing don kam ka jong andai om penjot pathar iki cloud tap kabai di bat kani kenyang kalong kemenong nak ngala juong i kani ba kani kenyang nadu bangidang i khana i tip i kani kenyang bat nakapor man bakami ngijukun mawi kisem ki palalek bat apoi kapor ka ba ngisem makani kenyang kadon kajing kerpang ka kajing long phala ka tinggi persang yang manyo bantip ikai kajing long joka te dei hau arajar khatlai dengan bakala ba khatlai ni khatsau ne ba ngisdang mania tri ni kam te marsuya yo lat ban don ubure ba tri kani na zoology department oh Dr. Hajong iyo sibun ki jingtip sipang ni kenyang ni sem makani kenyang kadai ke ba 4 dan report dang sien ta te kani kenyang ni ai kerteng ka sai ka dia kremistika riboi namar balai ba kani kami hari-hari boy te riboi kayo ai kata ka geographical indexing bagi yang ta but kata kalau lese ka we ni ki bangilala ya ka bagin irap ba kapertai kan itu ikani kenyang nang no kami kajing mi ka buan ni mdakas na ru mdei tanghang ni ki dan jui wi caka ki bami tambah ke festival ngileng ni kajing mi ka don ni mdei baka don ten rei ngampan nang banong ka igadao ngindang yawat lada ka ja si sya kumta ngindang haba di perkhat ngini le kum don rei kumbolong mentang i kam sim da duda te kabasdang kolong nadu ka last cycle arajar khatsau mo menta arajar khatra tinggi complete ka cycle ba jong research menta ki inisiatif ke bengiyo na menta kani ka project bengile kani ka life cycle jong ka di na po MBDA Meghalaya Basin Development Agency authority mom the agency authority buat mungkin dapat maaf
Hakani kajuk mentah teknologi pabon shisha kaya rap kapin bernya kahikai rukun kikam kensya komputer internet mobile ani banpet tehai rehai habasyong ne habayat shuyanyon betrat sitrat Keras kalau ini Hai mobile, hai Facebook Udil ukende Kedok si kedok Hai mobile, hai Facebook Udil ukende Kedok si kedok Oh banyak teks, banyak chatting Bad lucky friends, bad lucky darling Banyak teks, banyak chatting Bad lucky friends, bad lucky darling Hakani kajuk mentah Don bonjat di social media FB, WhatsApp, Twitter Ya likes, ya comments at friends dar sidar Don bon pati bayang ngok Haidur profile, iba tiktok Ki fotos, ya ster non-stop Dalakin do marklat, wow iba flip-flop Kami bersang walang kolostin Hai mobile, hai Facebook Udah lukin deh Kedok si kedok Hai mobile, hai Facebook Udah lukin deh Kedok si kedok Oh banyak teks, banyak chatting Bad lucky friends, bad lucky darling Banyak teks, banyak chatting Bad lucky friends, bad lucky darling Kang ini persang kani gawe nanong mga Uay umi ukay tor ong bangker kartongor Uay umi ukay tor O bangker kartongor Uay umi ukay tor Bangker kartongor Uay umi ukay tor O bangker kartongor Uay umi ukay tor O bangker kartongor Mobile ay Facebook Udil kende Kamjam Hai mobile hai Facebook Udil kende Kedok syek kedok Oh banyak teks banyak chatting Bad lucky friends bad lucky darling Banyak teks banyak chatting Bad lucky friends bad lucky darling